ngila shim ya kane karai bat kata karai kalong ba iya ka tu notification ka bangila penmi hakini ki penai ki beladep bangisya ya kitu ki long ying long sem ba kindon kata ka reception ka wedding reception lene ka jing kawai nak benta ka syongka ka syongman ka bangila sya boro kata nrei menta ka sngi ngishim ya karai ba ya ka tu ko order kabangilasya mentangi withdraw no kabamut ka wedding reception haki artli ki district ngi withdraw no kabanengkong kolong ka Ribhoi district bat kabaar ka East Khasi Hills district ka sorkar kanumsya bandon kanu ka jingkawai ha kabayadei bat ka kentiu kurim lane ha ka khawai dawai kabayadei bat ka syongka syongman bat kane ka implies ru ya ki jingkawai ki baper kane kan trekam nadu menta kasni bat ka bangasngau ka bangakwa ban ong nakaliang joka surkar naman ngitip bun bah ki balai apply ka application hakine ki artli ki district kawai Ribhoi district bat kawai East Khasi Hills kabangi kerpat nakaliang joka surkar ba phinnam sngo AA ya kan decision gi ngishim nakaliang ka surkar namangi hap ban sim ya kan ka extreme decision lane ka le sekarai ka bakham khor nakabenta ka jingsong sngan bat nakabenta ka jingbit ke jingbiang jong ki pajba ki basyong hapo ka East Khasi Hills district Batru hapo ka Ribhoi district Barok Kawai kani karai ngishim day namar ba ki cases ki ba kumala I report health minister ki bun ki bajia kadai ha East Khasi Hills bat kabaar hapo Ribhoi district ong ka marriage solemnization ya kata kaniyat kum badai baniyat bat kum mengilasya boro kata hakwayadei bat kini ki entry points ki bangilibu hakeleng ki benta jong ka jela megla jongi bat kata kalong baka entry points jong ka bernihat ka baar ka rata syara ka balai ka bajenduba ka basau ka tikirkila ka basan ka mirjumla bat ka bahnriu ka halidekans ngin khang nadu ka arpho laiterik sitengmit lane pila banong arpho sauterik menstep bat kani kijing khang kan kut hadu ka laipo waiterik jong une ubnai Julai arpho bat hakane kijing khang jongi ya ka entry points kabangin pelaj kalong ya ki emergency services kum ki medical services ki essential commodities bat kum ju ki transit movement jong ki kali ki bawan na Assam bat ki balik ru sya Assam kane kapelong yang ke sorkar bangin sim ya kene karai kalong hadin bangi yoi ya ki bapli kini ki front liner ki batrei made bat sngi hakine kin reuteli ki checkpoints leni ki entry points ngiyo i baki du thia ki du dem batru don napdeng jongki ki bayo ya ka jingpang ka jing sitom lada mdei yau covid-19 ru te hakijing long brio kila long exhausted kila thaj palat te nakar kadau ke sorkar ka sim ya ka negarai bangim ban se ban khang no shwa ya ka jingrum jong kibrio nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka laipoi terik jong uneu benai Julai arpo bat kane ngakwa ban pentip ya pi la ban don sibun ki bapli ke ban ya kendu ya ke jing
ten rengi pentip lepa mentangi opor hadu shitayau tam ba pin sngau ba nakaliang jong pi ki media pin pentip kenang bakitu ki breu ki kon samla le ni ki bahayeng ki pasem jongi ki bamut banwan pai na ki wei pat ki jela jong kari India barok wei ba kin sngau ba ban sange shua banwan nadu ka shiteng met ka arpulai terik hadu ka shiteng met jong ka lai phoi terik uneu benai kani ka jingle ka jungi ka long ba ha ka jo kapor ngi prepare ru mentang ban shift no ya ka tu ka entry point jong ka te ka bernihat ha ka begin warna no shani sajan jong ka tu ka jingking berni namar ba ka don ka objection na kaliang jong ka sorkar Assam ru ka bab kta ya kalit kawan jong ki priu ki jong ki balik sakni ki lain opar Assam na kata kadau kani ki jing perkre jong ka sorkar kolong ban nadu ka sitarik pat ubenai Agost ngin sasdang biang ya kani ka entry points ngin sa play biang ya kani ka entry points bat kan sayat be yarenti kumbangila penbej na kaliang jong ka sorkar henrei ka checkpoint kandang don ban check pada naka benta kini ki emergency lani kitu ki essential commodities ki truck lani kitu ki transit vehicles ki bahap ya lemba jong ka megla juni katu kandang don tenai ko mo pi ka manpower ngila sutu ngila streamline hakaba ka ki officers jongi ka distribution klatip kum no ban penyan